Ha ka janmit jong ka skining kong arpun nyaw tarik unaitung arhajar arpun riu ha ka por kumba prashiteng baje menmit upu pliu bakhat saw ulami na Castle Gondolfo kajaka kaba ulalit ban Shong Jahthait shipor ha kani ka por liur palat Leit Taiew bad ulalit Phai biang sha Vatican ukpa Bakhuid ulalit ban Shong Jahthait nadu ka san tarik naitung hadu arpun nyaw tarik naitung arhajar arpun riu Katba kakali jong u kalami na ka Jing sa jong u ha Castle Gondolfo. Ula ay kubleya baro ki ba ki bala Jing ban priang burom ya u shabar ka Jing sa bad ula kurkuru ya ki katu kat ni ki kena ki bala ap kmi lenti ban ya kendu ya u rengkat ki kemi ki kba. Ha ki arpulai sngi ba ula Shong ha Castle Gondolfo. Ukpa Bakhuid ula pendan kam ya kapor ha ki Jing duai ka Jing pulikot badru ha ki Jing ya lekai kilan met. Kani ka Shong ka barit kala sya itu kum ka way na ki Shong ba itanatam ha Italy nalor ki saw sin ya ki jingbu jong ukpa Bakhuid ban ya kendu ya upa jong blay ha ki singi utrai kata ha kasan khat khandai bat arpun riu tarik naitung ha ka ba ulalam ya ka Jing duai Angelus na khmat ka Apostolic Palace upu bliu ula syembentaru ha arteli ki Jing ya lang pat ba Haka khatway tarik naitung ula penlut por banya bam jalang bat ki ars pak ngut ki breu na ka diocese jong kanong ba Rome ki ba mat ki Jing haka im lang salang bat haka Jing jong ki ka ba man kasngi kan thop ru ya lai pusan ngut ki khana kani ka Jing dan rengkat lang jong kpa Bakhuid bat kini ki ba syam lanot kala pen kemen bat pen ya ka men siem jong ki Hadien Taiew haka khat pra tarik naitung ukpa Bakhuid ula syem bentaru haka concert haka ba ki nong tam ba pau nam joka perthei kila pen berngya bat kila sei la ki sap ki phong lengba kaput katam bat karwai ka siaw haka arpau tarik naitung upup ula lejingo ya ka Benedictine Abbey of Monasticassino Hadien kata haka arpu tarik naitung ula lej ka shrine sanctuary of the most holy trinity ha vela Petra bat nangta ula lejingo ru ya ka monastery jong Saint Benedict bat Saint Scholastica ha Subaiko ukpa Bakhuid ulawan Phai biang sha Castle Gondolfo baneshim benta ha ka jingdwai pat ba ka bala tip kum ka Canticle of Peace ha Borgo Laudato Si kabadon ha ki Pontifical Gardens sa Castle Gondolfo Hagani ka Jing lang ula don rengkat bat unong ruai ba pau nam u Andrea Bocelli bat ka kunhon ruai ABF Voices ka ba kuntup iki sur jang ki khna na Uganda Holy Land bat Italy kani ka Jing lang la penlong da ka Laudato Si Higher Education Center rengkat ka Jing trelang bat ka Andrea Bocelli Foundation ka bala mi khmat da unong ruai ba pau nam hi u Andrea Bocelli Kani ka program ka deishi benta na ki jingele kemen ban kan mau ya ka pras pas nem nadu ka jingyap jong Saint Francis of Assisi. Ha kani ka jingelang la puli ru ya ki benta na ki jingtho jong Saint Francis of Assisi kum ka Canticle of the Creatures rengkat bat ki jing puli na ka Bible bat ki jing keren jong ki babuan ki pop nadu Saint John Paul ba Henriu Saint John Paul ba hadu upop Francis. Upu beliau bakhat sa ula ong bakani ka jingelang ka long ka kabu jong ka jingkemen ha ka ba ula don lang bat u norwai ba pau nam bat ka kunhon ruai ABF Voices ka ba kuntup ya shispa andre pusangut ki khna bat ki samla na Holy Land Uganda bat Italy wala da bun na ki im hapadeng ka jing ka ba wanra ya ka thama ka jingduk bat ka jingjanjar henrei ka put ka tem bat karwai ka siaw ka penyarengkat lut ya baro ula ong Ukpa Bakhuid ula kran ru syapang ki do nur jong ki samla da ka baong batang ha utrai pila ban shem shisha ya ka jing tengen mensim bat ka jing Jahthait ula ong ru tu kan mau bala thau ya phi na ka benta ki kam ki bakraw bat bawat ka perthai baro ka wei ru kamla ban penja sliang ya phi Hadien kata upu beliau bakhat sau ula pentik na ru syaki samla ki badan ha kata ka jing yalang da ka baong Ukpa Bakhuid u ihet ya phi bat u duai na ka benta jong phi na ka benta ki yeng ki sam jong phi bat na ka benta ki ri jong phi